ban penyap ba lalu mitano wewe ban penyap yang kita para yang bisi para supaya boleh mereka gunakan bom uranium dan penyap yang ba negara Indonesia jenderal kita besar kita mereka yes benar yo tu uranium bukan tu atau bersama tu buat semua awak kalian suara kira lapa drum uranium tu jendok bawa kalian tukar nak tu kalian dua negara India ustaz ramai yang timur siang Umait hopping Stone Lyngdoh udai uway nakirat ba nong yalam ubakan sai bakari kasi kalapan bi kamyar ban shem kum ya uniu nong yalam ubayang scam triang nado pa usdang ya political career jung hado pa ulalek na nakani ka protay. One of my most revered leaders of the state, one of the most revered politicians in the country. It was his consistency and his perseverance on issues which is close to his heart, where the trademark of Letba hopping. Lakha yo mait hopping Stone Lyngdoh hakakat santrik benai leber kat kendai spar kendai hakashnang mau kelai kabadan ha Eastern West Khasi Hills District kabamenta Jibri si angu ba hopping tau ba kri mdai ba ri ho mdai ba hopping de ba you play habaula don riusnem ulamatla umi isyo nrei undala sumar dai kenbat khasi ulayu ibiang unda uladap shpausnem kan dit ngai ong nga deu le no mo balai ong kumta nga deu le no te la kedit ta la sngap balai ong kumta ni pat bet da kala mayong sing ye tanra ba ja ha chan khmat chong ka indira kan thei ken hadu benda poi ha po krisin ground jabatan da kasenduk ya breu bat kilai pen I hakmat chong ki Mrs. Indira Gandhi hakapor bakawan inaugurate ya ka autonomous state. Để memut ban Khlong yêu niu Uranium Khlong shwa ka dohjem jong la da menut kata ketika mensim jong ni orang bang. Ngam ong bi ba ping de politician. Namar kani ka tin politician ta kelas new. Lalu melakukan si na kren khor ke amar politician ta ladon hiki definition ng Melayu na do ka pod ng Megasthenes ang Greek philosopher ba compare ang punya pair paling politician ba statesman hikai bit bangi de ban le hok hi hai barit ru ide bit ban le hok pangaskan ma boy beshi ong ma raibet haka jinglong khna jong u ula plut por ban amasi bat ulong ru ba pana bha ban thain snat thau smuk yakaba ula ban de bat kamai pisa ban Christian school yala de la kamrong ba ka por iba oping idang don ka aeroplane ka sarkar ka kelem majong aeroplane Ando poi beri dalim don ding. ula long unong hikai school step hanong lat LP school house nem khat khandai spa sau khandai ula lit school no Shillong Government High School but pendap ya kai ISC na St Anthony's College Shillong hadien kata ula lit seng ya ka senior basic school halau burtun but treiru kumu voluntary teacher hamau kelai LP school kumba ka thong ka jong u hi ka long ban kantieu ya ka jingnang jing start ha ka por balong executive member ka district council in charge primary education ula play khat praspa atli ki LP school ha keleng ka rilom khasi jantia u compare na baro bula job election na do ka sen ka paningkong hado ka sngi ka jingyap jong u ka jing sedang jong ka jingya lenti jong u kumunong yalam ka dei na do usnem khat khandai spa sanpua hakaba ki student ka Shillong hapo ka jingyalam jong ba Hoover Nyota ba Gilbert Shulai ba Stone Lyngdoh ba Leo Lalu kila Krishan ka jingyakhi jong ka Khasi National Dorbar
ban persya ya saungut ki nominated MDC ki bakan thop ya ki bamdai ki riolom ki belashu nominate daulat kila lej ban khang lenti ya kini ki MDC ki bamut ban lej bam smai hadinam hot Ushri Perry Inglis Deputy Commissioner ula pakem ya kini kinong yalam bat kila syaset hashlong jail habau Deputy Commissioner ula khot ya keren yaki ula bo ka jing terwa laki kwa ban peteng ya kejing yaki ne ban yale makot duma hayeng kashari kila jet ban yale makot duma namarkat kum ka an dei ban jet dau pajba ya kinong mi khmat Shaka Autonomous District Council kila job ya kejing yale makot duma bat le se kani dei ka sin baningkong bla pentrai kam ya ka constitution ka ri India hari khasi bacantia ula job MDC election sansien khadwe sien kumu MLA si sien kumu MP kibon kikam kibauni urang ba ula no yu senyang penhei shaka jili jong ka san hima sima kumu chief organizer jong ki Hill State volunteer ude nong yelam ubah khmat banyang persya ya ka sub state lane autonomous state hakashi tarik unai tung ka khandai spa jugu pra hadien ka jing sha be no naka EPHLC haka jing yalang atura conference ula rai ban lek no shashnong bat umon phai sho shashlong hadu bandayap ndrei haka sngi ka babut kata ka artarik unai tung ka khandai spa jugu pra kisan ngot ki MDC kilawan ban kerpat red yau mai ba unum ino ya ka jing yale ndrei ba un teng biang kumu chief organizer banyalam yaki Hill State volunteers haka janmit prabaje kila kendo haka yeng jong ba mesak khatngo ringkat bat ki khatlai ngot ki circle organizer bat kila shim yakarai banyale taka direct action bat ban ai jing hikai ru yaki volunteers haka sngi ka babot kila khot show yaki circle organizer bat kila yarai ban sengno yaki Hill State Volunteers Ad Hoc Committee uba hopping stone ulang ubrio ubatip ha yo pot usam kajela nado ralyang shado kupli nado rata chera shado khanapara bat ula poilot ru shado ki kendong kenshrot kari lom ba e jongi hakabaya dei bat ki kampot kamsam ulalong utau nong prat lenti ubashir kheba badayi i janga shisha hadu ba ula hab banyai yakirai raidam bat ban seng school ru haki thai khapot asam bagi school kin yeng kum ki mau pot ula yeng yale ban persha ya jing sha le ben sha le jon khon khasi khara haki thai border asam sakawai ka benta ka bau mai hopping uju shimkhia kalong ban yeng persha ting ya ka sarkar India ka bathmu ban Khlong jubor yau marpo khando Uranium naki than wakaji nong ba jinrin bat domyasiat ula long tengru kumu menteri hakitanat sarkar bapher bat ula badru kumu deputy chief minister jong ka jilla Meghalaya kiwei de kimat kiba ulawan ra banyatai bat kren pat ba kilong kajing yada ya ka hok kamon kinong kenti jong ki brio hapo ka jilla Meghalaya banyo laka jong ka jilla jong ki khasi jatia bat garo bat ban penrung ya ka kentien khasi haka khnit ka bapra nadu basdang hadu pakut jong ka jing im jong u uma e hopping stone u klem shong that hnrei ula persang ban le kat bala panwan ra ikini ki phang khamtam hayeng dorbar thau ai ka jing sa nam jong ma e hopping stone Lyngdoh ka pateng bat sa nam hadu ki pateng ba menta menne bakan ni ai jing mentoy ya ka la shai